Ka Jingpule na kikitab Deuteronomy. Umosas ulakren hakipat ba uong. Menta Sngi utrai ublay jong phi uhukum ya phi banle yakini ki an bat kiriti. Namar kata phi de ban fikir ban pendap yaki da ka donor jong phi baro pada ka mensim jong phi baro. Philippine bena menta Sngi syapang utrai ba ulong ublay jong phi. Bat pin yad haki lenti jong u bat pin rakhe yaki an jong u. Bat yaki hukum jong u bat yaki renti jong u bat pin sya ashkor yaki keten jong u. Bat utrai ulapin bena menta Sngi syapang jong phi bat pilong upat jong u hi. Kumba ula kular ya phi bat pin rakhe yaki hukum jong u baro. Bat un kentiu ya phi halor jong ki jaj ben reu baro bula thau haka jingero haka nam bat haka buram. Bat ba pin long upat uba kentang thau trai ublay jong phi kumba ula kular. Kaktin jong utrai. Ka Jingpule na ka gospel kat kum Matthews. Hakata ka por u Jisu ulaong halakisanran. Pilayo asngaw balaong. Pin yalaw para marjan bat pin isi ya unong shon jong phi. Ngapat nga ong hapi. To yakinong shon jong phi. Batu duway na kabenta kito kibale ben yapi. Kumta. Bapindop long kikon jong ukpa jong pi. Ubaha beneng. Naba upenmi yaka Sngi jong u haki basnew. Bat haki babaha kumjo. Bat upenhab ya uslap haki bahok. Bat haki bomhok. Namar lada. Pi tangi yaki brew kiba yapi. Pi yok bainong ayu. Hato wat kinong lum khajna kimle kaju. Bat lada phikublei tang yela ki para. Hato philale ai ga bakhamper banya ki wei. Hato wat ki gentil kimle kaju. Phidei namar kata ban long ki bajanai kumbau kpabneng jong phi ulong bajanai. Ka gospel jong trai.